Na ki 16 tylli ki cases, 11 ki dei napoh East Khasi Hills, san ki dei ki Armed Forces. Napoh East Khasi Hills ki long 11, san ki dei ki Armed Forces. Nangta de, iwei dei staff nurse, Civil Hospital. Iwei dei, arngut dei ki returnees, laingut ki dei ki doctors na NEIGRIHMS. Te na West Garo Hills ngi don tang iwei, East Jaintia Hills iwei, Ri Bhoi District ar, bad West Khasi Hills iwei. Ri Bhoi ki dei arngut ki dei ki Armed Force, nangta napoh West Khasi Hills dei ba wan phai returnee, nangta napoh East Jaintia Hills dei uwei u driver ba trei hapoh Topcem Cement Factory. 446 tang hapoh East Khasi Hills. West Khasi Hills, there are six. South West Khasi Hills, zero. Ri Bhoi District, 72. West Jaintia Hills District, 16. East Jaintia Hills District, 18. West Garo Hills, 28. South West Garo Hills, two. South Garo Hills, two. East Garo Hills, zero, and North Garo Hills, zero.